Para ribe namaskar. Nga ai khublei phi baro kinong shongshnong kari ki badon he India bat shabari ru kunjo aga janmiat shaban rakhe ya ka Republic Day ka ba nyo phulai. Kane ka dei ka jing rakhe ka balong salon sa rengi baro ka jinglong nong India jongi. Dei ha kane ka sngi haus nam ka khandai spa san pho bala sandur ya kane ka jinglong bakar pang jongi. Agane ka sngi la seng nongrem ya kari India kum kari sensar patba ka behetam bala pentrei kam ya ka riti sensar kari ka balong ka jingtho ka ba ai mensiem ya ka jing angnot jongi ka perthei bro ka wei ka ai jingero ya ka jingbun pat ba ka jing khlan jong ka jing sensar patba jongi ka dei ka ne ka mensiem jong ka jing teli ba ka jinglong ka wei kari ka ba manla usnam la jurakhe ya ka Republic Day. Wala hab ban penjai-jai ya ka jing rakhe man ta usnam na ka daw jong ka khlam hendai ka men siam pat ka shit rehem kum baju long ha ka ne ka sngi inya kan mauru ya ki khlawat kari ki bala pen I ya ka jing slur jong ki ha ka jing angnot ban pen urlong ya ka swaraj bat ki ai men siam ya ki nong shong shnong kari ban ya le na ka benta ka ne asngi hashwa aka apply tarik ukala lingkot baro ngila rakhe ya ka lingkhu sngi kha ba shispa apusan Netaji Subhas Chandra Bose ubalai lam ya ka jing perta ya ka tien jai hen ka jing thrang jong u ya ka jing light loj ba ka jing angnot jong u ban pen kraw ya kari India kala ai mensiam yang I baro ngilong ki badan bok shisha ba ka constituent assembly ka bala pen kre ya ka jing tho ka kantup ya ki riu shampang ka juk jong ki ila long ki nong tebe jing shai ha ka jing ele light lo jongi hadian bun snam ka men siam jong kari India ka la km bat kine ki riu kraw shnrang bat kan thei kila long ki nong elam lenti jong ka sngi ka bathamai kila ya terjemut ben pa ben yaman la ka wei pa ka wei ka article ki jing batai bat ki kentien na ka benta ki nong shong shnong kari aga jok por dei u Dr. Baba Saheb Ambedkar ubala long kum usong knor jong ka drafting committee ubala penbet penbyang ya ka dur bajanai bat bakhaddu jong ka riti sensar kari ki jingtho a ka riti sensar kari ki baya dei bat ki jing traikam jong ki jala ki long ki bakham jrong hendai ka preamble ka lakan thup lut ya ki nongrem haka kata ka jing sensar paitba ka jing bishar hok ka jing light lut ka jing ringkat bat ka jing long shipara kari jongi kala yang halor kini ki nongrem baskem kini ki dei ki bapelong ya ka jingyo pateng jongi kini ki nongrem ki long ki bala penkup bor kerpang ha ka riti sensar jongi ha ka dol jong ki hok bat kamram jong ki nong shong shnong bala shon ha ka riti sensar kari ki hok bat ki kamram ki long ki alyang jong ka ju ka pisa ka jing pej benya ki kamram bala ka dau ha ka riti sensar kari da ki nong shong shnong ka pelong ya ka dor ka bapaka na ka benta ka jingyo ban pendon kam ya ki hok bala shon ha ka riti sensar kari da ka jing pendap ya ka kamram tenrai jong ka jing ai jing shakri ya kari ha ka por baga kam ka dawa da ki kelurngut ki nong shong shnong kari ki lapen kala dor ya ka Swachh Bharat Abhiyan ba ka jing ai tika covid ya ka jing la patba ka jing ai nam bat burom na ka benta ka jing job jong kine ki jing la patba ka let shaki nong shong shnong jongi ki bala pendap hok ya ka kamram ngasngos kham ba ki brio jongi kinyai beteng ban pen khlain ya kini ki jingela patba na ga benta ka jing mentoi jong kari lingba ka jing shim benta shit hem jong ki bat kin pen I ya ka ju ka jing shim khia la pediang bat pen scam ya kari ti sensar kari India da constituent assembly aka apun rio torik unai wing ka khandai spa sa po khandai ka sngi ka bangi rakhe menta kom ka constitution de bat la pen traikam ya kari ti sensar kari hadin arbanai lalle ya kane ban pensa kan mau ya katai ga sngi haus nam ka khandai spa lai pho akaba ka India ka la ban job thiau ban yo ya ka jing light loi nadu usnam ka khandai spa lai pho hadu ka khandai spa sa phunyo aka apun reu todik ukala lingkot man la usnam la jorokhe kom ka purna swaraj de bat ya kane ga sngi legit ban bu kom ka sngi bala pentrei kampura ya ka riti sensar kari aga jingtho jong Mahatma Gandhi haus nam ka kandai spa lai pho ula ai jingmut ya ki para nong shong shnong kumno ban rakhe ya ka sngi purna swaraj ula ong kumne kanbao banamar bangi thrang ban job ya ka jingele jongi da ka jingbom yo snam ba da ka jing shisha nila ban le ya ka ne tang da ka ba pen khoj ya la de
namar kata ngi dei ban pelut ya ka por jongi ban le iki kam ki batei ki bakat kum ka jingla bor ka jongi ki kentien ai jungmut ugandhi ki long ki bayai ne shirta un sngau tunat adangi rakhi ya ka republic dia ha ka ju ka rukom ukwa yangi bangin yet jalliya wala dia ban pet bnia bat tur shakmat ban long ki breu ki bakham janai bat nangta bangin pet ru shabar ban yasok tilang bat ki weiru kumju ban no senyang aga ban pelong ya kari India bat ka perthai ka bakham bha para nong shong shnong kumalong menta ka perthai ka don ha ka por ka don kam ka jingirap ladan palat asna menta baki breu ha keleng ka perthai kidang ikon persya yu khunyang jingpang coronavirus dagi spa hajar ngut ki breu kila duno ka jing em bat ka yok ka kot ha ka perthai kala hiar bun sha na ka daw ka jing don jong ka khlam ka perthai baro ko wei kala sham jing bat ka jing kieu jong ka jing pang na ka por sha ka por da ka jing mi thamai ki khyang jing pang ki bala pen kulmar ya ki ri ka perthai kala long shisha ka jing le ka bakrau ya ukhun ben riu ka jing khun persya ya ka khlam kala long ka bakham janjar he India nama bangi long ka ri ka babun breu bat kum ka ri ka badang eksaj ha ka liang ka yo ka kon ngim pat don ya kita kilat bat ki atyar le ki babiang ban khun ya ka ne ka thma persya ya neu nong shun ubam yo i henrai dei hakum ki ne ki por ngi yo i bakari jongi ka don ya ka jingla ban yeng bat ya khun persya ngasngau sarong ban ong bangilala ban pen i ya ka bor ban le persya yo coronavirus agas nam beningkong jong ka jingwan len shop ka khlam ngilala ban penyar kilat jing sumar jongi bat kenia jing yarap shaki weiru agas nam ka baar ngilala ban shnai ka dawai yada bat pelong ru ya ka jing ai tika pat ba ka bahe tam ha ka perthai ka jing ai tika ha ka ri ka layat shaprang ha ka ne ka por jong ka khlam ngilala ban kenia ka jing yarap shaki babon kiri da ka jing ai ka dawai yada bat ki wei ki jing yarap ha ka liang kilat ai jing sumar kane ka jingno senyang kala pelong ya kari India bahkan yo jingyaro na kiseng ba per ke perthai kari kala hab bane kendu ru ya ki jing khanglat da ka jing mi thamai ha ka jing kala dur ukhyang jingpang bon ki long yeng kila mat ya jing skosi bat omdan kentien bala ban batai ya kini ki jing sham jongki tang ka wei kala jing rap kata ka long balala ban pelaj em ya bon ngot ki brieu kat ba kan ne khlam kadang yai beteng ban sapriang ngidi ban long ki ba adakar bat ngim dei ban ken sting ngidei ban yai beteng ban buat ikilat jing yada ka jing deng ya kemas bat ka jing penya jingai para brieu ki dei ki benta bukong san ban yada na ka covid ha ka jing khun persya khlam covid ka long ka kamram ba khamat jong uwei pa uwei unong shong shnong ban buat ikilat jing yada kat kum ka jing batha jong ki start science bat ki reu sham phang jongi ni dei ru ban le ya ka ne tat hado ban da khuj ka khlam ka ne ka long ka por jong ka jing ka la pelong ru yangi ki nong India bang ne so lang kum ka wei ka long yeng a ka por ka bangi hab ban penya jingai ka lawan ra pen ban ya ka jing ya jan iwei ya iwei ni skau thu hado kat nung ya shania ba don kam iwei iwei ki doctor ki nurse ba ki nong trei ka tna ka koj ka khia ki la hab ban thom me ki ni ki jing kila hab ban trei bun kenta ringkat ki jing bat ki jing le aga juk ko por ka babu jing maru ka jing em jongki na ka daw ba ki hab ban sumar ya ki nong pang ki wei pat ki dei ban pentelun ya ki kam jong kari ki ba khmi ya ka jing ya jong ki jing don kam ha keleng kari ki nong elam ki nong thau an ki nong penyat bat ki wei ki nong trei ki badon ha ka soka pedeng bat soka jela kila trei klem da tingkai ya ka por daina kane ka jing trailang ka yo ka kot jong kari ka la km biang kane ka long ka sakhi jong ka jing long kari India ha ka por jong ka jing ba ka yo ka kot kari ka dang don ka jing kieu ha une usnam wa hadien ka jing hial jong ka yo ka kot ha usnam baladam kane ka pen ka jing job jong ka atma nirbhar bharat abhiyan ka bala pelaj ha usnam baladam ka sarkar ka la phai khmat ban pelaj jingmut agaban penkelai ya ka wei pa ka wei ka tanat ka yo ka kot bat ai ya ka jingerap ha kanu ka benta badon kam ya ka jingeram lala ban kentiu biang ya ka yo ka kot na ka jingkieu ka jing penmi ha ka liang ki mar rap bat ki jing penmi ya ki wei ki mar na snok ban yo i ba ki nong rap jongi ba ki lasdang ya ka rukom rap ka bom kata ya ka maryang
ikar khana beret bat bepedeng kila don ke benta ke bekongsan ban ai kam ai jam mi ki breu bat no senyang ru ha ka jing kentio ya ka yo ka kon ki sang samla nong sem kam jongi kila shon sharp ya ka jing job da ka jing pendon kam hok ya ka startup ecosystem kane kala long ka jing pen shisha ya ka jing job jong ka jing kiu stat ka ri ha ka liang ka siu ka tada da ka jing start ki kor ki bor ka juk bomenta ha ka ba da ki million ki jing siu la pendap da ka ne ka rukom man la ubnai ban yo pdiang ya ka jing kiu ha ka yo ka kot namar ka jing kala ha ka jing bun briu ka soka ka la thau ki lat ka lenti ka ba ya dai ba ka national education policy ka ba ya ringkat ba ka rukom ki barem bat ki sub tray ki bomenta kan nu ka long ka basko kuman ban yo i ba ke India kala don ha pedeng ke kerdan jong ke san phau tli kiri jong ki jingsham thamai ha ka yo ka kon ka long ka bakham sngau hun shu shu ban yo i bangilala ban kentiu ya ke kerdan kat bangi dang penjanai ru ha ki liang baro parari ha ki ni snam balalej no kinong ele kai sports jongi kila wanra ka jingkemen ya kari ha ka ba kilala ban mi khmat bat job ru ha ki jing ele kai ha ka olympics ka jinglong scam jong ki rang ba ki thai le kai kari kala ai men siam ya ki million ngut ki nong shong shnong jong ka hakikat tu kat ne benai balalej kala sakhi ya ki nuksa babaha jong ki brio jongi ban pen khlan ya kari bat ki im lang sa lang lingba ka jing ai tin lut bat jing trai shitom jong ki haki benta ba pher pher henry ngan kado menta tang atli ki bakum kita ki nuksa ikan huan jong ke Indian Navy bat ka Cochin Shipyard Limited kila shnai ka jhat ke ling sun IAC Vikran kaban pendon kam da katnat shipai duriau jongi halo kani ka jingla ban shna kat kum ka jing don kam ka shipai ha ka juk bomenta la nyowi kari India kum ka wei na kiri ka balam khman ha ka perthai ha ka liang ki bor ki kam shipai duriau kani ka dei ka nuksa jong ka jingya shakmat ha ka jing shanya daladie yaladie ha ka liang ki kam ya dari ngalo kani ngadon ka wei ka jing sham ka bakerpang bat ka bakta yanga ka wei Kashnong kabalatip kum kashnong sui ha Bhiwani district jong ka jala Haryana katu kat ne kinong shong shnong ka tai kashnong ki bayar ka jingmut jing perkhat kilapan kaladur ya kashnong hapo jong ka swa pirit adash gram yojana ka ba pen i ya ka jinglong ya tip lam bat don ya ka jing snow bat kentiu lang kane ka nuksa jong ka jing pen i ya ka jing snow i bat jing snow ngu ya kashnong la jong ka long ka babaha e ya ki wei bakin but nuksa kani ka nuksa ka dang pen khlan shu shu ya ka jingai jonga bat la kalami ka India ba thamai ka India ka ba khlan bat ka India ka ba tip lam sashak bharat samvedanshil bharat a snow scam bat yo men siam na kani ka nuksa ki wei ru ki nong shong shnong ki badon ka jingla bat jing snow kin no senyang sha ka roi ka pa jong ki shnong bat ki nong ba jong ki ha kani ka bentang akwa ban ya samlang shapi ya ka jing sham ba shimet jonga ngalayo lat ban lech ka shnong trai jonga ka shnong parak ha Kanpur Derat district au banai jaleu jong usnam baldam abang ala poi ha ka tai ka jaka kalawan hi ka jing snow hanga banga dei ban pen pau ka jing snow burom me ka khendau jong ka shnong jonga aga bang ala shim yaka batta ha ka shlang mat jonga namar banga nget bangala la ban poi shadu sha Rashtrapati Bhavan dei na ki jing kerkhu jong ka shnong jonga langa don ha ka no ka benta jong ka perthai ka shnong jonga bat ka ri jonga kenyai don bet ha ka men siam jonga akarpat ikinong shong shnong kari India ki bala poi shakhmat ha ka jing im na ka jing trei shitom bat ka sap jongki bakinyai kenma wela ka thanrai ka shnong ka thau jongki bat kumju ru ba phi dei ban ai ka jing shakri ka shnong bat ka ri jongphi ha ka no ka rukom ba phila ban le dada baro kinong shong shnong kari ki bala poi shakhmat ki ai ka jing shakri na ka benta ka roi ka pa jong ki shnong jong ki kari kan sakiu shaprang ha ki babun ki liang para nong shong shnong ba iet menta ki dei ki shipai jongi ki badai hok ban yo ya ka nam bat ka burom jong kari ha ka jing khriat tasam jong ki lum makashang bat ha ka jing khlut jong kari shiap jingai ba na ki bahayeng ki beteng ban yada ya la kari ka jing ai khublei ka long ya ka jing ap miet la bat singi jong ki shipai ban yada ya ki khappo jongi bat ya ki pulet ki bakhmi ka jing shinga nya po kari khanang ba ki para nong shong shnong kin yo ban shong suk song san aga por ba u ne ka shipai kari uklat aga por ba udang don ha ka jingele kari baro ko wei ka sngosi men sham banai
Hakawai ke jingja basngausi ngila duno ya uwei na kisipai baslur kari u General Bipin Rawat ka kurim jong u lambat ki weiru kisipai. Kari baro kawai ka dam da ka jing snausi thang halo ka ne ka jingja basngausi. Parari kan thai bat shenrang ka jing e ri ka pen khlain ya ka jing snau khia ya ka kamram kum kinong shong shnong. Lapidai u doktor ne unong esat an unong shong dukan ne unong tray office unong pen khuit ne unong belas ni ka jing pendap hok bat tray jana ya kam ka dai ka bakong santam ka bapino senyang syakari. Kum unong elam bah khli do jong ki ken hun ya dari ngasngo kumen ban ong bakra long ka snam ka bakong san ya ka jing pen kop bor ki ken thei he ki kam ya dari ha ka bala sha ya ka commission bapura ya ki officer ken thei ha ki benta ki bathmai kum juru onang pangklan shu ya ka ken hun da ki ken thei ki bawan na ki Sainik School bat na ka National Defence Academy ha ka ju kapor ki ken hun ya dari jongi ken mentoy na ka jingdon rengkat jongi ken thei bat ki shenrang nga school scam ba ka India ka don ha ka kedan ka babyang menta banyak hun ya ki jing e hadian habun ka spa snam ba art hawai ka dei kaya jong ka jing kala ka sun beneng bat kari India kala shim ya ka sian jam kum kinong alam ha ka perthai ban pen i ya ka lenti kham tam ha ka jing ya chakmat jong ka ha ka liang ka bor ka bala ban pen thamai biang ha ka jing em bashimet iwei pe iwei nangi la ban ken mau ka jing ai jing mut jong gandhi bat yarap bat pen bhai ka perthai saudong jongi ka India ka ju nyau ya ka perthai barok ka wei kum ka wei ka long yeng ngasngau thikna badah ka ne ka mensiam jong ka jing long shipara kari bat ka perthai barok ka wei ka nya shakmat bat shaprang shakalawei ka babet babyang parari ba iet mentau snam ke India kan sajam sha wei mau jam ha ka bala dab nyop san snam pura jong ka jing yo lai lot ngin rakhi ya unie umau mer kum ka azadi ka amrit mahotsav kalong ka basngau tenat ban yo i ba ki nong shong shnong jongi khamtam ki khun samla ki shimbenta shidhem agi babun ki program ke bala pelong kum ka dak ka jeng rakhi ya ka ne ka snam sa kan mau kalong ru ka kabuk siar om tang ya ki pateng babut hende yangi baro ban phai byang sha ki por bal let no ka jing ele lat lut jongi ka long ka lemnong ka ba ai men siam ha ka jing job ba paka jongi ha ka ne ka jing dap nyop san snam jong ka jing yo lat lut kari tungin phai byang sha ki nong rem ki bala pen khi em ya ka jing ya khi pat ba kari bon ki shendang bat kan thei ki bala IT la ka jong ka jing em na ka benta ka jing lat lut jongi kinong ya khun lat lut jongi ki la sha shitom bat len la de khnang bangin yo ban rakhi ya ka sngi lat lut bat republic de tungin kan mau burom ya ka jinglen la dia jongki ha ka ne sngi republic dia ko ki long kme bat ki rang ba kari India ka dei ka imlang sa lang ka bala wandor bat bala rembha henry ka badang khna kum ka republic hangi ka jingtei ya ka ri ka dei ka jing persang ka bana ka por sa ka por kum balong ka long yeng kum ju ru ha ka ri ka wei ka pateng ka 3 minute ban pentikna ya ka lawai babahana ka benta ka pateng banwan abang ila job ya ka jing lat lut ka jing sha nyon ben ka jing senchar ki pareng kala e yangi ha ka dok ka kerdo henry ha ki ne ki nyop san snam nila la ban jam shaprang ki kabuk siar ki up ya ka pateng banwan ki khon samla jongi ki la shem ya ki ni kabu bat bu dak ya ki kerdan jong ki jing job na tikna ba ka ne ka bor ka jing scam jing mut bat ka jing penyeng ya ki kam ki jam la jong kari jongi kan beteng ban ya shaprang ha ka lenti jong ka jingman bha bakan don ha ka jaka badai hok baya ha bat ka jingla jong ka sha ka perthai hi baro ka wei sa shi sien nga ai khublei republic de basuk bakmen yapi baro khublei shibun jai hind